Ka phlim ka la sdang ha kaba la pyni hapoh kawei ka jaka, ha kaba ka nurse ka la thep ïa ka artificial semen hapoh kawei ka kynthei. Haba ka la dep, u guard u la wan poi bad teh da u kynjri ïa kata ka briew bad ïalam sha kawei pat ka jaka. Ha lynti ka la ïohi ïa kiwei pat ki kynthei ha kaba ki pipe la bsuh ha ki shadem jong ki. La ithuh ba kata ka jaka ka dei kaba pyndonkam ïa ki kynthei ban pynmih doh. Nangta la pyni ba kata ka briew ka dei ka Lisa, ha kaba la shah set ïa ka hapoh ka ruh bad ïa ki kti jong ka ruh la shah teh ha ki kynjri khnang ba kan ym lah satia ban phet. Don ruh shibun ki kynthei ha kata ka kamra, ha kaba bun na ki ki la duna noh ïa ka bor jabieng dei namar ka jingshah leh tohmet ha kata ka jaka. Bunsien ki ju shah bom bad shah tied ha ki guard. Ha kawei ka miet, kawei ka kynthei ka la suh kha. Ka Lisa ka la pyrshang ban ïarap ïa kata ka briew, hynrei ym myntoi satia. Shen ki guard ki la wan poi bad pynkha jubor ïa i khyllung, ha kaba kata ka kynthei ka la lynñiar namar ka jingpang. Khadduh ka la kha ïa i khyllung shynrang, hynrei ki la pynïap noh bad bret hapoh dustbin. La sngewthuh ba ki nongrah bor ki ri ïa ki kynthei tang ban ïoh dud na ki. Hadien ba ki la leit noh, kata ka kmie ka la lynñiar shla bad ong ïa ka Lisa ba kan pynïap noh ïa ka, namar ba kam sngew myntoi shuh ban im ha sla pyrthei. Hynrei ka Lisa ka la artatien. Ha kawei pat ka miet, kawei ka kynthei ka la thiah ha madan. Uwei u guard u la wan poi bad hukum ïa ka ba kan khie, hynrei ka la tlot palat ban jubab. Da ka jingbitar u la rah ïa ka ha kawei pat ka kamra ban pynïap noh ïa ka. Ka Lisa ka la ïohi lut ïa kane bad tieng ïoh ka ruh kan ngat ha kajuh ka apor. Wat la katta ruh, katba dang ïaid ki sngi, ka jingtieng ka la sdang ban duh noh bad ka la thmu ban phet noh na kata ka jaka. Ha kawei ka sngi, ka Lisa ka la leh mynleh kum kaba suh kha. Bad haba u guard u la wan hajan jong ka, ka la kynjat ïa u bad u la khyllem ha madan. Ka la shim ïa ka watch jong u hi bad pynïap noh ïa u. Nangta ka la shim ïa ki shabi jong u ban pyllait noh ïa baroh ki kynthei kiba shah set. Hynrei ka la ïohsngew ba don ba wan bad rieh ha lyndet jong ka jingkhang. U dei uwei pat u guard, bad haba u la ïohi ïa la u paralok ba u la thiah ïap ha madan, u la suh jer da ka jingtieng. Kynsan kynsan, ka Lisa ka la klep ïa u nadien da u kynjri nar bad ksih pynïap ïa u. Nangta ka la ai ki shabi ha kawei ka kynthei bad leit noh na kata ka kamra. Ka la poi ha kawei ka koridor ba don bun ki kamra. Ka la peit tuh ha kawei ka kamra bad ïohi ba u guard u dang pynïap ïa kawei ka kynthei. Bad ha kawei pat ka kamra ka la ïohi da ki spah ngut ki kynthei ki la shah teh ha ka shuki bad ki pipe la pyndait ha ki shadem jong ki ban pom ïa ka dud jong ki. Da ka jingtieng ka Lisa ka la phet noh na kata ka jaka bad poi ha kawei pat ka kamra. Hangta ka la ïakynduh ïa kawei ka briew. Ka Lisa ka la ong ba kan sa ïarap ïa ka, hynrei u guard u la wan poi bad rah noh ïa ki. Haba ka Lisa ka la kyndit bynriew, ka la shem ba uta u guard u la thiah ïap ha madan. La sngewthuh ba ki kynthei ba ka la pyllait kham mynshuwa ki la pynïap ïa u. Kumta baroh arngut ki la rai ban phet na kata ka jaka. Kham hadien ka nurse ka la wan ruh bad ki la ot ïa u thylliej jong ka nurse. Ki la set ïa ka hapoh ka ruh bad phet noh ïa lade. La sngewthuh ba ki nongrah bor ki pyndonkam ïa ka dud jong ki kynthei ban pynmih ïa kawei ka jingtah pynbha briew. Kane ka khana la pynshong nongrim ïa ka jingjia kaba shisha, ha kaba ïa ki masi la shah lehbeiñ bad shah ñion beiñ ha kylleng ka pyrthei. Hynrei ha kane ka phlim la ai nuksa da ki kynthei.